O Dr. David Winson Lapang ulaklat hakerta kaba khandai phon rusnem ongka khubor na ki bahaying bat lakhai ya utei urangba ha usnem khat khandai spa arpheu khandai uba lapang udai ukun prangsngi jong uba donwawar balaklat no bat kakong elsibon lapang balaklat no lakha ya u Dr. Didi Lapang ha kashpheu tarik uyayong ha kashnong nongjri ribhoi district u Dr. Didi Lapang uladu no yala ujong ukpa haba udang dap sansnam karta ulapuli ha ka school primary hanongjri bat ondalawai na school ujule shalom ban sharai masi rangkat kiparakhna jong kashnong nongbri hadin ba ulapendep ya kelas 2 u Reverend Sorin Malai ulawan ban pan na kakmi jong uba lapang ban yelam no iu shashnong umroi ba unyo le school tikna ikmi ilsneu e ban pha namar udai ukhun kong ubalakham he napdeng ki laingut ki khunshinrang bat bayo jimantoi langba jong u hakaba ulayrap bun ki kam haying nadu ba amasi karep langkha kaba kabayarap hadukan disha namar kakmi ka ju disha hamanla kasngi yeu umsning bat yeu nong po na umsning shanong po ha kasngi le yeu kakmi bat uba lapang kijulet daka kali kulai kijumi arbajemen step bat poi hanong po san bajemen step ban plidukan uba lapang ujui rap ya ikmi habaro kijat kam kabakatrai ulong ukhna ubasmat basting bat batrai sitom hanrei hadin ba ikmi kala perkhat bha lamanjur ban pha shong no yu bat Reverend S Malai sha umroi haying Reverend S Malai uba lapang uyarap ban trai baro kikam kibasha hakmat bat college school artat onda habalakut chisnam ulayalam ya udidi lapang sha headmaster ka Maukhar Christian High School headmaster hakata kapor ubadai master W Reed temen basan kabalang Maukhar ban preng ya ka jingpuli haba headmaster ulashim ban examin yaki khana ban pendrong sha ka class 4 udidi lapang ulalong banakong napdeng kibayale baro bat lapendrong yu sha ka class 4 uba dili lapang Maukhar Christian Higher Secondary School onda ulapas ya ka class 4 ka kami kamla borchu ban pha school namar ladon kam ya ka jingkersan lemjong ya ka yingkasem namar ka jingduk bat ka jingkerdu headmaster baleju khot ik babu will hakapor balong ka jingiseng presbytery shillong ribhoi haraitor ulayat light na kashnong nongjri bat ularung hakaying ka kami jong Dr. Didi Lapang babu will ulakren ya ka kami udidi lapang ba omdai ban pempep school ya udidi lapang badong ngayoi badon kadak jong ka jingkermen ha uni ukhna babu will ulakularu ba unom simbai school shu na unsha ba unsa no hakakamra ba syapo jong ka school bat ban khmi ban pendon kam bhayu halor kini ki cingkular babu will ka kami udidi lapang kalako ngu bat pha school biang Reverend Sorin ulayrap ban penyo scholarship ba sandangka shibanai nakafon kami ka lani nakaliang jong ka presbytery bat usim ka himamalin ubala ai bai bam pratangka shibanai ka kami jong udidil pang kamla shu ban kersan ban penlai yu na ka mentrik udidi lapang ulahap ban sange no na ka jingpuli bat ulalai trung no ha ka basic training school malki shalong kum unong hika hapo ka kong helin kum ka principal hadin ba uladep na ka training udidi lapang ulalit ban hikai ha saiden basic school nongpo bat dai hangni ba udidi lapang ulayele private ya kementrik bat ulapas bha kikam ba ulatrai rangkat bat kijingpuli uba didi lapang hadin ba ulpendep ya kementrik ulayokam taipis no ha ka forest office bat omslem ulayokam LDA ha Assam Civil Secretariat hadin ulakyu kum UDA Didi Lapang ulayo ya ka kam sub inspector of school hadin ba ulatrai khat license ha secretariat Didi Lapang ulayo sekri kum sub inspector of school shiphausnam da ka jing trai chitom rangkat ka kam ka ba utrai ulala ban pendep ya ka jing pule jong ya ka bachelor of arts BA na St Anthony's College Shillong Night College ha ka jing sekri kum sekri sarkar arpheu license kan thi Dr. Didi Lapang ulayo ya ka jing yero namar ka jing 3 minute bat kit khia ya ka kam ka ba utrai ulano senyang sibun langba ka kam sarkar ka ba utrai Didi Lapang ula shong kurim ya ka kong Amethyst Linda Bla ha usnam khat khandai spa san phupra bat kilayo arngot ki khon ka marbakor Linda Bla balaklat no bat ubadap lak robat bla
uba di lepang udon kajing angnut bat kajing trang ban sekripat ba kumta ulapan pau ha ka kemi jong ung ha ka banangkong ka kemi jong u kala krenga namar ba ka kwae ba unlong unong trei ya ka kambalang lani pastor dei hadin ba uba di lepang ulapan snuthu lasha ya u rengkat kijing kerku kerdo dei ha kasnem khat khandai spa nyu ar ula resign no na ka kam bat ularai ban yele election ha kasin ka banangkong ulai khun ya ki election house nem khat khandai spa nyu ar kum independent candidate na nong po constituency bat ula job kum MLA jong kanong po constituency hadu prasin kata ha kasnem khat khandai spa nyu ar khat khandai spa nyu pra khat khandai spa pra peulai khat khandai spa pra peu pra khat khandai spa khandai peu pra arjar lai arjar pra bat arjar khat lai ulabat kum minister ha ka cabinet shipeusin arsin kum deputy chief minister sansin kum chief minister kata ha usnem khat khandai spa khandai peu arjar lai arjar new arjar empat arjar khandai arsin kum ulidar opposition ha kasnem khat khandai spa khandai peu pra bat arjar pra arsin kum chief advisor government of Meghalaya nadu arjar shipeu hadu arjar khat new ha ka Congress Party ulabat kum presiden jong ka Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC hadu laisin kata ha usnem khat khandai spa khandai peu hadu khat khandai spa khandai peu wei khat khandai spa khandai peu lai hadu khat khandai spa khandai peu riu ban arjar khat ar hadu menta ulabat ru kum chairman jong ka North East Congress Coordination Committee NECCC ha ka jing sekri jong u kum ukun dap chenrang jong ka dong ribhoi lesneu dei ru ban khodi u ukpa jong ka ribhoi namarba da ka jing tre sitom jong u ulala ban penyo ya ka ribhoi district bat balai district pura ha ka sautari ujun khat khandai spa khandai puar ka baladap menta la ar phusan snem ye kani ka jing tho lason nakal kod langkrop ka ba ai kate de memir kaba batai shapang kajing im jong uba di lepang balatho da uba Charles Marngar